ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan postemi A bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol hakini ke number harum. Kani ke juk bamenta ka long shisha ka juk bagi hendak samla ki bala pendap jing pule ki shitom bah ban yo ya ki kam ki jam bat online de kerentan ban yo ya ka kam sorkar nrai ke jing don jong ka NIPS Hotel Management kan long kum kalat ban plelenti ya ki khon samla bagin yo kam yo jam onda kila pendap ya ke jing pule ka NIPS Hotel Management ka wei na ki Southerly ki center hapo kari India ka don han nong mensong kedai bat kani ke slam ajing hikai hakaliang jong ka hospitality garang khot application ya ki kena ki badon jing tmu ban beteng ya ke jing puli haka kerdan degree course bat diploma course habai krambal ba wellborn karum no badai center head jong kani ke jaga puli ulai thu bahang ni la ajing hikai hakaliang jong ka hospitality ki kena ki bawan puli ki yo ban le ya ka degree course bat onda kila dep ya ke jing puli ka kam kala ap lupa lagi kuat bantrai hapo ri India ne shabar jongari ru kumjo hagani ke sngi gane ke slam aja hikai kum shibenta ban rakye ya ka World Environment Day lane ke sngi penne pensa ya ka mariang da ka batung ya ke sembai ding red hapo ke campus ka keteng jonga di Wellborn Karbon buat ngatri hakni ka institute kumbu Santa Het dan yu Santa in charge jong ka Shillong campus yu tekani ka NIPS hi kladon nadu senam arajar kat sau ni po Shillong te ya ka main campus jongi pada la form lani la permi house nam kat kenai spa kenai pulai te kumta ter hajing ya uti jongka menta kini ka NIPS kladon adu Southerly campus ni ha borok kari India te nalor jongka head office kabon pokal kata ngidon lai teli branch kawai kadai ha po Shillong kini menta kawai pada kadai ha po Ranchi berkawai po Bhubaneswar kari institute jongi hi kadai buat ngi ai ni jing hikai ki bay dai bagani halang jong ka hospitality kum ka degree course nata ka diploma buat ki master course ngi ai ki way pada campus kan te andan ki khna ki ba wan man puli hakni kan IPS ki yo ban sim ya degree course mo nam ta ki khna class 12 kum ju ya ki diploma course andan anda ki ada puli pada ngi ai pada saya ka job placement te mentala da ngini keren pada ya placement ke bangi ai kalong ke placement ni ai keleng la makidon ke student ki bakwa ai ke job placement ki Shillong ni ai nang ta India ni ai what ki abroad placement ni ai te mentala da ngini keren pada ngini ki abroad placement ki khna jungi la du ko por bi internship ki la ban le ngini ki abroad internship joki te ka jaka le se ki student ki kwa mantep kum kino ki jaka bi ki la ban le internship kalong kawani kong ke ka Switzerland kebaar dari Australia berkelai pada ke Singapura. Ke degree course te sing long degree te filosofi tu hi ke dai license tiga diploma pada ke don arjat diploma kawai ke diploma dan kita ki kena kelas 12. Te kani ke diploma tak kena kelas 12 polisi senam. Te ke diploma dan kita ki kena kelas 10 pada ke dai license. Te kata ke duration jonga course. Ki kena ibu pulih hang ni mentau senam te admission kadang ya pi kini ki result kelas 12 bidang sumi te admission kadang ya te ki number ki nangki orang singi sak singi te ladang ipet ya kelas ya ke ba jong news senam beradab ki don kumbahan rep hotam tagi kena degree te ki kena diploma ki don kumno kumtahi lai pau tam ngam rakama ke number kan
Actually, I'm a graduate from science stream, and as I graduated, I was not sure what I should do with my course, my degree. So, and as someone who is always interested in mingling with people, interacting with people, so I thought, why not go for the hospitality management industry? So from there, I started doing my research, and through my research, I found that NIPS was ranked #1. So I thought, if I'm going to do management, why not do it from the best? So that is how I find out about NIPS. Yes, it's very interesting, since the practical and theory goes hand in hand, and everything is done in a very proper manner. And if we have any suggestion or anything we have to tell to the teachers, they are always open, they are always ready to help. So it's been a very interesting phase of my life, I have to say. So the course I'm currently pursuing is diploma 1 year. Yes, I'm very confident about getting placement, as the institute also guarantees 100% placement, and I'm looking forward to doing my internship in this coming July. The condiments. Ngadai Warihun Lang Nongrong, jadi ngadai front office lecturer, but placement coordinator jongka NIPS Hotel Management Shillong kabadan hang ni hapo Nongman Song kadai. De hakani ka institute jungi ai jing hikai ki babon chat kum hang ni POE ba kini ki khana food production de kia shed kini ki jingbam dong ba hikai ki nong hikai ki ba apen tibet biang hinaki hi de kiwe ki jing hikai rungi dan jongka food and beverage department. Hang tu ngi hikai ka service kumno kin serve ba me ki guest hapo ka restaurant kum tar ngi ai jing hikai ru nam ta ka mixologist, where kini ki students ki learn about different types of alcohols and spirits kat ba ki yo hapo ka hotel de ya kini ru long kadan da ka age limit ken jongki mde bangi ongi ai ki khana ki ba arhois nam hapo long with alcohols ngi ai ki khana ki bala tam ya ka arhois nam de ki we ki jing hikai ru ngi ai jongka front office department, where kini ki students ki ngi hikai shapanga kumno ban use ban krani ki guest support kishim bookings e jongka hotels. It comes to the next department is the housekeeping department ru hangni ki hikai shapanga jing khot jongka hotel, like housekeeping kumno bikin bed jing thia kumno bikin bed iki towels, like towel arts and everything kumto tam taru ngi don ru kanika kiwe ki jing hikai kum ki communications ki computer skills kumno ngi train ki haka personality development kum ta ter Larangi kan hi pang placement nam kanips ngala panong ba ka ai placement ka quality placement ru kadon teki placement minimum ya 5 star senang ba te kumta namar ba khlang banyi yo ban kantiu ki khna on rakila let ya ka job career ka job placement jongki dan ngi ai placement ki babiang ba ka quality job placement te larangi ekran mata ki khna degree on rakila ada pendap ya ka degree nang ni te kiyo ya degree certificate om tang kata ngi aru salai teli ki extra certificate mo kini ki extra certificate kilong kum ki lain mo kum ki department ki badan hakni ka course te ka jingmot jong kini ka certificate kalong ban boost ya ka job career jong ki in future la when they go for a job placement kan dan ki yo ban kumta kan ban switch ya ka career jong ki na ka way pat kum ka certificate number 1 from number 1 to number 2 from number 2 to number 3 to number 4 kumta ter
Kajing kanyum pi lada pi kinu student ki ba kwa ban porsu ya kini ka lain kum ka career jong ki. Hakajing ya nanti kan don baik ka jing lane mo ngi hap mon struggle mo ngi hap sedang na berit bangin kiu sa selor. Te ki don hi khna ki ba don kum kita ki jak problem te onda ki don ki problem ni pada nak liang institute ni monitor ki khna da ka bangi don ni ka connection ber ki mo wat lada ki lalit makna ka job placement ru. Te nyele hi ban solving problem jong ki kat ka bangi la. Te bat kawai ru ngala ban ong ba lada don kinu student ki bakwa ban mo ki bakwa khamtam ki bakwa ban trai sabar mod kum hai India la ne sabar India kan kum ngala patai mana ki placement ni don ya ni ai ka national placement kum ju ya ka international tikila ban one week Chinese campus jangi hakani ka NIPS NIPS School of Hotel Management dan kila ban one sim ya ka jengtep ba company halor kata. Kerteng jonga de pendap lang lendol koi nga puli hang ni hang ni hanips ka ba license ka degree ka ba bas bawan puli hang ni ka don ka practical ki bun ki jajang ni ngati begini na website na po Instagram nga lejong de ka benta ka chef nga kalyang jonga te nga sutanat ban long chef he nama ba nga sutanat ban shed ro kinai kai ki jupatai bha ki ai yang iro ki ba long ki ba sup ki kam benle hoi na yang ro ki support ngan tikana hi ngan yo ani ka jing puli de ka puli hospitality bon ki bro kalong ki ken kum ka ba tamba da puli pat ka sok bat kamro ki yo klai bat ngakwa bon ki bro ki students de ki kena ki manwan hang ni hanips marba kam das thanra ka suk ka jing puliro tang kita te larang ya kran hi ya ka benefits ba kum ki student ki la ban yo na kani ka institute ba khamtam ya ki basim ya ka degree course kan kalong ba larang ya kran number 1 ka fees kadang dona ba te mut ki bamla ban afford ki we lang ki ba kham he ka fees la sing la panong te kani present hi kalong affordable fees with many opportunities mo te ba ar pada ka job placement te la dang yekran ni ka fees ni kadang duna ba ki student kila ban sim ki degree course hakador ka ba biang ba te plus lang ta ki yo i benefits kum kini ki extra certificate bani ai ta ki lightly certificate mo te na padang jong ki khandai tali ni ai jet ki begin jet lightly te ki yo free ni certificate along with the degree certificate te kani certificate kum la batai mana kalong ban boost ki job career jong ki te kata kri ba ar te balai pada ka job placement ka job placement pada kalong ba ka quality job placement ka bangi ai te kata hi ka benefits kum ki student kan kila ban yo te ya campus hi kadon hang ne po nong mensong haneng jong ka yo nong mensong kandiat kani ka area ka kerteng ka kadat te hajan jong ka KFC restaurant te lada kidon kinu student ki bakwa ban sim kini ka lain ka admission mata kadang ya te kila ban mi sa kani ka campus ni